Ba la kamen ramboi MLA ke UDP bat menteri ba dei khmi katnat puli long ba katnat kadang pengkre na kamenta ka project ban ai boss ban lekbu ni shaw school li ki khna long ba shwa ban poi shakata ha ban pej bina ba namar kaching bombyang ki chakayang boss ba kini ki boss kimla ban rung shek surok shnong hakawi pakalyang lapan pau ka chikmilti ba ka new shillong township kandai ke bala pengkre ba khanang ban lan jak chingdeng gali kumba ka numba shlong kamat chinge menta chief minister ula ha bau yala i ya ka jing e jong ki khna school ya ka jing e jong ki kalik kawan ha ka jing khat ngia ta ula shim ya ka rai ba de bandan da ki school boss khna ban pinsuk ya ki khna ban le school tang ba shwa ban le ya ka ta min happe ma don bun ki challenge ki ba I ha ba de ba kan number 1 ka challenge ka lang ba ka jing e ka lang ba ya kini si spat lagi bos na santrot lagi bos kat bakalong ekin pak yaki ngarum dan jaka pakin onda kredit drop yaki kena school hapo step by step dan hapo all same dan hapo ekin lebu yaki kabaar kolong ba kejakiu jaka hiar jong kena school makum bagi yoi menta kibabun kijaka kilong kila occupied dah kibreu ki bakamaya ka jakpo jong ki man kasni kaner ko ka way ka challenge kabalai ka challenge ka long ba kini ki bos kimla ban rong ha kini ki surakshno kamut ki kmi pa kan hapwan ni ban bo ki khun ki ha ka designated place ka ba long ban kiu na thiar khna school ban bu iki khun ne ban pick up iki khun te kamu kini ki instruction tin kala long hi ki jaka bo kali ban up iki khun kaner kan ban ra hi jing e yaki nong le nong wat te hab ang kum ta kalong ba ngi hab ban prakhat ban pe khnang ba ondala implement yaki ne baro khnang ba kanom ban ra ha jaka ba ka jing thu ban ra ya ka jing suk bat ka jing pen keluy ya ki surok kan long pen ban ka nang pen khap ngia ya ke main road bat ki arterial road ke badan hapo kasor ka jongi ni kan ne ka de convergence of mind is needed bat ki barok stakeholder laki long ki school laki long ki me pa laki long ki bor jong ka ba pnya ka traffic lan ki bor jong ka district administration khnang ba andal implement kuma amne ba kaneka project kan long ka bajok na ka banta ka jingbit jingbiang jong ki khna school ba ka jingbit jingbiang jong nong som snang baro ya ka niti kriti ngam palla kan om UPAA ya menta nama ba kane ka lang sudang conceptualize daw chief minister kade ka idea ka ba don kamtam ha ka jok ka banta tenta ka daw kalong nakling jong nga ngasnewa kadi ko batam tamba ngin happe pat ya kitu ki challenges ki ba ngadap ong yepi menne khnang ba kanam mura jing e ya kalik ka ban jong pai ba ondala implement ya kaneka anda kini ki boss kila ya has